Keleng kari India bat keleng kiri jong kapurthai kilatep balabna syapang ka kerteng tata. Kadai ka wain ki kerteng ka balatep pai ba bha ha keleng kapurthai bat balason syap ya kene ka kerteng wat haki tiar kitar haki kali bat bon wat haki mar bamru kumjur. Kino kitiar ne kimar ke bapenmi na kane ka company tata kidai ke bakham rem doar bat ki bakhambha banya ki weipat ki company apo kari India lane ha kapurthai kum unarrot uba kerteng utata ukhamram bat khambha banya ki weipat ki jat narrot hange hari India nangta kamlu tata ka bakhamram bat khampurnai khambha banya ki weipat ki balapenmi na ki wei ki company. Kane ka company tata kalong ka wainik company ka batray hok bha bat ka longru ka company ka bala aikam ye ki duk ki suk bat ki hajar ngot ki pat ba jong ka ri India baro ka wai ya kane ka company la seng na du kan dai spa kan nyau da Jamshid ji tata kadai ka company ka bala palat menta la spa snam bat kala syakri ye ki pat ba ka ri India bat ka lengri ka perthai kumbashi spa nyau teli ki snam. Bat kene ke company kedai ka bapenyat daki tata family lane tata group. Henry hakabakat du kene ke company kelapoi hakiki jong uratan tata ban penyat ye kene ke company. Hakiki jong ke jing penyat bat yalam da uratan kalayat bha namar bakalong ba uratan ude weine ki breu ki bahak ban trai ye ki kam company bat ki kam kilayat bat chat namar bakaduna ka bamsam. Lakha ya uratan tata ka arpu pratrik Disember kat kandai spa lai pau nyau ha Bombay lane Mumbai menta. Uratan ula pendap ru ye ke jingpule bachelor degree in architecture na po Kona University College Architecture. Bat utata ula penlut ru ye ka po Arshaban negeri India. Bat daya kesenam kat kandai spa nri po ar ula wan pai shalakari ban trepat bat kene ke tata group ane ke company tata kabala sedang dau keparat jong u ban pengklan syuk ya ki tata motor bat tata steel hagesnam kat kendai spa kendai puwei ula shimti kum ukli du ka company da ka bapenya ya ka company keleng ke perthai bat kumta hakiki jong u ratan tata ka group tata kala pau nam bha bar uratan ru ula pau nam bha hageleng kiri jong ka perthai bar ka jingpau jong u kalong om tang ba ulong ukli du jong ka tata group lane ka tata company Henry ula pau ru kum unong le isn ai ka baulai rapat shakiwei ki badong laong kumbah nriu pau hadu nriu pesan na ka jingyo ka ba ukamai uratan tata ula aino shakiwei kene kalong shaki jakal sumar shaki badok shaki school bat shaka imlang salang klem dala banjer lot ya ke jingle bha jong u bat kane ka jingsbon jong u ka penlong ya u ba un om kraus pa kum ki weipat ki riu kraus pa agri India uratan udan hakata ka les ka basaus pa arphwei haka jingdan spa jong u hangne hari India udan pisalai hajar pras pa glor haga jingshi sha lemda dei ubriu basbon ula devan kio bha ka spa namar ulong weni ki brio bala trace lambha haka company baka company ke jong u kalong kabala yat yo bat kabayo nong shibon Henry ka jingsbon mensim ka jong u ka penlong yo u ba unum kraus pa hado kata-kata Henry u kraus pa aga jinglong mensim namal udan ka jing isen ai bat kumta laong baka pisa jong u kalapalat bilian ha ka baulai ram syaki weipat ibadok ha ka imlang salang haki liang baro ka perthai ka tip bha syapang ka nam jong u Henry ka bapla kalong kat kane ka nam ka baudan ka spa ka baudan ha ka baki breu baro ki buram ki ie ya u pause uni uriu krau jong ga ri India dan tengah dan khon usong marwai ka ei ka daw ka bapenlong ya u ban syong ban sa marwai hadu ki sngi jong ga jinglong temen Kidon shibon ba ki breu ki baya gendu ahla ga jong ga jingsham haka jingya lenti jong ga jing e ka baningkong ka baar ka balai
hadu baka penlong ye ki brio ban shim ye karai ban shong ban sa no marway is ngau ba ya u la ne yanga shim la tho ye ka takash inkrung kat kum ka khana ka daw bala penlong yo niu ratan tata ban shong marway ka khana jing e hapdeng ka baula ye kendu kalong ka bas ngau melung bat balai uha ban shong marway laong shwa ba un wan pai sha India uratan tata ulatrai shwa hapo Los Angeles bat dai hang ne ulai kendu ye ka wei ka brio bat ka ne ka brio ka ba uratan ulai kendu ulai shwa jing it ye ka namar ka long ka samla ka ba bha brio kisngi ki por ki ya uratan ba ka ne ka brio ki la ye ich samla bat laong kala don ru ka por ba ki thmu ban ya thwa Henry hadin pat uratan utiap baka meye jong u kalapang lah nyos nam kam sham la klain setia kumta na ka daw jong ka jingpang jong ka penlong ye uratan ban lek phai no shari India na ka benta ban sumar ban pet ban jungo ya ka meye ke jong u namar baka don na pedeng ka jing shitam hadin bola wan phai shari India hadin ka to ka nes nam la ong bola lek jungo bat lek ye kendu biang ye ka ne ka thai samla hakaban ye syambiang bat dai hang ne ula ong yaka ban wan lang shari India ban let lang no bat u Henry na kaliang ki bahaying asam jong kan e ka samla par kila kentai bat kim sha yaka bakan let sha India namar bahakatai kasnam hakasnam ka kendai spa andri puar ka don ka thama hapdeng ka India bat China ka balatip kum ka Indo China war dai hang ne ka jingsngusi kalawan ha ka jing em jong ratan berkata ka jing ye dai ha padang ka jing e jong ki ukan jeri jing e ulat kut na sindan bar ka kertang jong ka ne ka samla kalong ka simi garawar ka dai hi na India ne ki jai ban riu sik ne punja bar hadin ba ulat du no ye ka jing e aksnam ka dai spa andre poar ka penlong yo ratan ban penlut no ye ka por tang ha ka kam ka ba utrai man la ka sni bat haka hajar khat wei ulai ye kendu biang ye kan ye ka samla ka baula sho jing it ningkong ka simi da ka bau ye kendu apa simi garwas sho ka badai kata ka sho jongka hang ne uratan ula pla ye ka jing it ka simi haba ka simi kala kali ye uratan why he never got married utata uye thu many things happen that stop me from married Badu ongru ahaka por bangam shimla yo biang namar bau bun kam palat kumta ka shem jing e yo u ban ye tho ne ban kanti kurim bat no re bat no ka don ka por banga kwa ban ye tho la ong tata bat uratan tata u ye thu bangala sho jing e la sau sien ban ngala mut ye tho Henry bun ba ki daw ki bakhang ye nga kumta utata ula penkan mau shu shu ya ka simi ha kapor kabar kidang dai samla ningkong e syapang kata ka jing e ka baningkong baru da penken mau ru ye ka jingja ha kasnam ka kendai spa an ripuar ha ka baula khat ye ka ban let lang sha India pen ban ki bahaying kim shem la sha kene kalong ka jingya lenti jong ratan tata ha ka khana jing e hadu ba undat poi shong poi sa marwei rengkat tang bat ki bahaying sam Lese na pedang jonga bat jong pi ki aka baro ngia kendu Henry kebas ngusi kalang menta une uriu krau usnyang jonggari India ulakap no swat ki kmat nak sla jong ka pertai lakut ki khana jing e lakut ke jing em kabasa kalong satang ki mau nong rem parlok kene kalong ka khana jing e ka balingkat syapang uratan tata weni ki breu bakrawari India oba jule iki kam isin ai lese ka jing em jong no re jong no ngi sha ye kendu ya kum kine bat don kapor ba penlong hadu bakin shongkin sa no marwei badang hakine kita yo ngadang kendu ye wei pa ye iblah nyopun riu nyopu nyosnam ineru isyong isa marwei bad ye ka daw ngam syam la kali Henry idon bet ki jingsham ha ka jingmat jong ka jing em iba penlong ye ubriu ban shong ban sa ban rai ban ne ye kata ka jing e hala ka jong ka jing em da ka bakun ka bangala e ai kan e hadu kisingi jong ka jing yang